kublai pibra sai season hakene ka video chunga ka ba mata ka sngi te kumba pitep ka rule jong ka YouTube lane ka YouTube ka tho balai spa in repusan sngi phite ban Pyndap ya kata ka 1000 ka watch time but 6000 ngot ke subscriber lane ladate ka YouTube channel ka jong phi ka baju panmi ya ke short video hapo ke YouTube kata ka dei ba pi haban Pyndap ya ka 6000 ngot ke subscriber but ya ka 10 million view hapo ka khandai phausi Hato da dei ba phila ban Pyndap lane phimla ban Pyndap ya kini ki khandai phausi da dei ha ki short video ki ba pi penmi lane ha ki long video da dei ba phimla ban Pyndap ya ka sawajar ka watch time ma 6000 ngot ke subscriber hapo ka like pa 100% sni Hato kubno ka YouTube channel ka jong pi Hato ka YouTube kan DELATE Noh ya ka to ka YouTube channel da phimla ban Pyndap ya ka to ka rule ka ain ka ba kabo lane kalle ayu ya ka to ka YouTube channel ka jong pi Hato pindah ban shna sada ka wipat ka YouTube channel da phimla ban Pyndap ya ka watch time ka subscriber ha kito kisni kito ki ba kalabo ngatip ba kiton na preng jopi kato kanengut ki ba ompat snutho lane ki ba ompat tip shai ha ki bede pat ka topic jong kane ka video tengah kerpa di sumba sampai jadu buku jong kane ka video kana ba pinyo jingtip lamba ta kane ka video ka jonga tela da bidang sport maya kane ka YouTube channel ka jonga ka kertang Nadong Shadong na kerpa di sumba like share basa subscribe ya kane ka channel ka jonga kenang bangan yo ban penmi sada ka wipat ka topik ha ki bede bat ka jong a jong mentai na ka bata jong pi ki parlok YouTuber lamba da ki video ki jonga subuh menta nadu ka ar tarik upnai Januari jong usnam arancar ar penru penshna ya ka YouTube channel ka jong pi kata kamat baro shisnam kan yat hatu next year house du usnam uban sawan hadu ka shitarik teken sakhen ya kata ka laispa 100% sni baro shisnam lane laispa 100% sni pide ban Pyndap ya kata ka 1000 ka watch time but ya ka 6000 ngot ke subscriber ha kata ka YouTube channel ka jong pi ka YouTube ka ong kumta Henry da dei ba phila ban Pyndap hapo kata ka live pa 100% sni kata ka mot ka biang bat nang cha ki short video lane ki short YouTube channel ke biju penmi ya ki short video ki ba pi ma te la da dei ba ka YouTube channel ba ki ju penmi ya kum ki to ki short video kata ka mot pi de ban ton ya ka 6000 ngot ki subscriber pi hap ban Pyndap but 10 million view pi hap ban Pyndap ya kita but hapo ka khandai pheu sni pi de ban Pyndap ya kane ke rule ke anjong ke YouTube kidan ro ki bakali ba dangin la ban Pyndap ya kane ka watch time la ne ya ki dai ki subscriber mo Hato ka YouTube kan DELATE Noh ya ka YouTube channel ka jong pi Hato ka nge hapan shnan da ka wipat ka YouTube channel dala kut ka to ka like pa 100% sni lane kine kita mo ki bun ba ka jengkli hak video ba kane ka pang ba kim tip kim snothu hak video bat kane dengan su IP ka nuksa ka number pen snothu hak video bat ka jeng ong jong ka YouTube ya ka to ka like pa 100% sni mo shubo manta nga de o malik bat ma phi ki de ki nong trai ki jonga te shubo manta nga IP shi peltli u kubi lane o kubi ngi ong cauliflower dan IP shi peltli nama to la na ban ong kuma po steo lane hapo shi bna ye auto la podna tengah ong ya pi hap bandi ya kini kis peltli ki kubi hapo ka shi bnai ngai pore pi kata lada pim la bandi ya to peltli kubi hapo ka shi bnai kata kumur to kubi sapudna taka YouTube ro kan ong komta hak bidi pak ong bakan bu ya kata ka like pa 100% sni kamot dadi ba phimla kata kamot ka YouTube channel ka jong pi kanong ka podno kamdi re kata hak bidi ba kata mo te number ba dadi ba phimla ban Pyndap lane ban dino ya kito kish pautli ki kubi kata kamot dadi ba phimla sa stang way lane sa stang artli e kubi hak bidi ba hapo ka shibdai dadi ba phimla ban penyat yo shu yo phimla shu bandi na yala se ustem ka sla lane yala se ula dan dak mong hang ne hang tai te dadi ba phimla shu ba kiwi kim tre shu hak bidi ba to kubi kata kamot phimla shu bandi yo to kata pi hap na pila shim ne kata karai ban ong ba mla shu bandi kiwe te ngala hap shu shadi manga ngala hap shu ai
just yang lane ai jak sau lane shat bat kom den kom tai phila nang ban pniai yau to jor hapo kata ka shipnai ta dei bau ta phimla ban pandapแต่ก็ YouTube channel ก็จงพิมพ์ได้บันกำได้เรื่องกตากบพิมพ์ละบันปันดับยากระโตกตากมด YouTube channel ก็จงพีกันกะปุ่นเนาะกำได้เรื่องบักปุ่นเนาะกำนมปุ่นกับ YouTube channel ก็จงพีนับพิชนาชิตริกมันตากับ YouTube channel ก็จงพีอุสนามารจาร์เป็นรูปpila shna na do ka shitarik but enda kala poi hado live poi tarik ko bnai December jong musnam arajar ar penru mo ban sa continue jong arajar ar penyo kata komot pe YouTube channel ka jobi kadang ne kunju tadi ba pimla aro kam nam le re hak video ba kata kam nam delete re ka YouTube ha kato ka YouTube channel ka jong pi tadi ba pimla pan pada bi kata ka sawaja ka watch time ya kita share janot ke subscriber lane ya kita ke 5 million view nam ta ba kita ke share jar hapo ka khandai pausi dadi ba phimla ban pandap ro omlele ye kata kadang continue ha ke bide bat kato ko YouTube channel ka jong phi sakasnam ka babot sakasnam ka babot sa lifespan representation singi sa lifespan representation singi sa lifespan representation singi kadang continue ha ke bide ba kato ko YouTube channel ka jong phi dadi ba phimla ban pandap ya kato ki rule ki ain ki ba kalabo kata kamun dadi ba phila ban pandap hapo jong kato kalai spa rup sansni kata kumut ka biangi ka YouTube channel ka jong phi yo le se phimut mo shisnam kalayat kato ka YouTube channel ka jong phi lai spa rup sansni lai spa ndrupo ndru lai spa ndru penyo sngi kalapo kato ka YouTube channel ka jong phi shubo mata dade arsnam ka YouTube channel ka jong phi phimla ban pandap ye kito kata kamut ba ka YouTube channel ka jonga kamut kata la de no ka ba om viral shu ka ba om nom ya yo shu ak de bat kata kamder kalong kum joy ka YouTube channel na kade ka ba sansnam la de ka ba hindrosnam la de da ke spa snam ro ka to ka YouTube channel ka jongpi kade ka YouTube channel ka balong kum joy kum ki we ki YouTube channel kalong kum joy kam dan ka jingya per ban ong ba de da kum kita de bat kum kita ki YouTube channel kamde ra ha kimde ba ka ka jingya snam ya ka ka jing jai la na ya ka jing jan jong ka YouTube channel ban pandap ya ki to ki rol ki an ki jong ka but sa ka wei kanuk sa kana ma pin shai shu ha ka de ba kane ka phang shu bo ha ka por ba pidang samla pidang dan ke khanyaw la ne khat pras na me pila shna ya ka wei ka YouTube channel kamot kata phimla shu ban pandap ya ka live span rup san sni omle le kata da de ba pidang kan mau yo password jong pi yo gmail jong pi ya ka de ba ka ki to ke account ki jong pi mo kham ha den ru la ne nyaw sna me da pila don log don kun jong pi la he dadi ba pidang kan mau ya kato ka email ya to password u jong pi ya kato ka email ka jong pi hadu ba ki kun jong pi kila dan khat pra kat khandai sna me kato pe YouTube channel ka jong pi kadang long kum ju hi dadi ba kata ka YouTube channel ka boot ya ki rol ki anjong ka YouTube mo ba kam der ba ka dan copyright la ne kam der ba ki dan kine kita ki hakib de ba ka jing pen khen anjong ka YouTube katu ka YouTube channel ka ba phi play ha ka por ba pitang samla kane kum ju ya du da phila tamen da phila don khon don sewi kalong kum ju kane kum ju ka YouTube kam nom dilat ya kato ka YouTube channel namar ba kidon kato kane kibla klinga kibla text la call ya mo ki ba ong ba ngamla ban pandap ya kane ka watch time ya kane ka subscriber hapo ka shisnam atau ngating ba ka YouTube kan dilan ya ka YouTube channel ka jonga ya kidan kiba klinga kom tamo kam nom lele ka YouTube channel na update ba phimla ban pandap ro kam nom lele continue ha ki we pat kisnam continue sa ki we pat kisnam ban pandap ya ka to ka watch time ya ki to ki subscriber ki jong phi tanga ngai scam ba kane ka video ka jonga kala ai jing man toy na ka banda jong phi ki to ba dan ya kane ka jing mut mo ka ba ka YouTube kan delete na la de ba phimla ban pandap ya kata ka watch time but ya kata ki subscriber hapo ka like 500% sngi te ka I ka banja ngala ye thoi pi ka to nga ngai ba khila ya sngo tho ha ki bide ba kane ka video ka junga ba omlele ka YouTube channel ka jong phi kalong kum jo hi yai la ban pandap ya kata ka 1000 ka watch time ba share jar not ki subscriber khanang ba ka YouTube channel ka jong phi kan yo no ban monetize ban kamai psa lamba na ka YouTube lamba ka YouTube channel ka jong phi dengan scam ba kane ka video junga kana jingerap ba jing mentai na ka jong phi shimet ki ba pe ya ka ne ka video kalada kana jingerap ya phi ka pat phi samba sa like sa share ba sa subscribe ya kane ka channel ka junga khanang ba ki wi ru ki YouTuber kin tip na ha ki bide ba kane ka phang
te sa share ya kane ka YouTube link ga jonga hapo ki WhatsApp status ka jong pe te tang kom ne kala post ga buko jong kane ka video te tat adu bang sekedo hakiwi pat ki video ki badangwan hakiwi pat ki sngi khuble shibun